Kane ka dei ka Batesi TV. Hynne ka sngi ka 21 tarik u Nohprah, ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, North Khasi Hills District, jong ka thaiñ Ri Bhoi, ka la wan shakhmat bad pynshai halor ka khubor kaba la mih ha ki katto katne ki kot khubor jong ka nongbah Shillong, halor ka jingïehnohkam ki nongïalam bad ki dkhot na ki circle bad ki unit bapher bapher jong ka Ri Bhoi District. Katkum ki khubor kiba la paw ha ki lad pathai khubor, la ong ba ka jingïehnohkam ki nongïalam bad ki dkhot ka FKJGP ka long halor ka nongrim ba kim don shuh ka jingshah niah ïa ka rukom treikam jong ka FKJGP Central Body, bad ruh halor ka nongrim ka jingshah weng noh u Bah E G Kharbani na ka kam President jong ka North Khasi Hills District. Halor kane, na ka liang ki nongïalam jong ka North Khasi Hills District ki la pynshai ba ka jingmih noh ki dkhot kam don kano kano ka jingktah, bad ka jingkynnoh ka wan na ki katto katne ngut kiba kwah ban mih. U Bah Bishar L Dhar, uba dei u President, u la ïathuh ba u Bah E G Kharbani ïa mynta hi u dang dei u Assistant General Secretary jong ka Central Body. U la ong ba ka la don ka jingpynthymmai ïa ki nongkitkam ka seng bad ka jingthmu ka long ban pynkhlaiñ ïa ka seng. Bad ïa kane la leh ruh ryngkat ka jingïasngewthuh jingmut lang bad ka Executive Committee jong ka Central Body. Jingpynshai jong ngi ka long ba ngim don ei ban ïa kawang kti ïano ïano. Hynrei ngi kwah beit ban pynshai ba ïa kiei ki nongrim treikam jong ka seng. Kaba kumba ngi ïohi ba kot khubor mynne ba don kito kiba kynnoh ba ki la mih mynta. Ha ka seng ngim lah ban bat jubor ïano ïano. Dei ban don kiba mih, dei ban don ruh kiba rung. Tangba kito ki circle pat kiba don mynne, ym dei ba ki mih lut ki circle baroh khoit, namar hangne ki don ki nongïalam jong ngi kiba ha kito ki circle. Kumba jia ha ka Nongpoh circle ngi la dep pynskhem, phi ïohi ha Mawphor ruh ha ka sla kaba hynñiew. La dep pynpeit ïa tu ngi ïohi ba la dep pynskhem thymmai ka Nongpoh circle. Te kito kiba pynmih ïa kane ka kot khubor mynne ki dei ki nongïalam, ngi lah ban ong ba ki dei ki member kiba rim, kibym don shuh ha ka seng. Te na ka liang jong ngi ïa kata ngim don jingsngewpher, hynrei ngi lah ban ong ba kam dei ban long ha kane ka dur kein ban shu ïa kawang kti ïano ïano. Na ka liang jong ngi ngim kwah ban kawang kti ïano ïano, namar la hikai ïa ngi ha ka seng, naduh na seng kmie da ki nongïalam jong ngi ba ym dei ban ïa kawang kti, namar ka dei ka kam jong ka seng. Ngim kwah ban ïa thad khubor ïano ïano, hynrei ban pynshai beit ïa, namar ngi dang don shibun ki issue ban ïaid na kata ka daw, ngim lap por ban ïa kawang kti iwei iwei. Kane ka dei ka Batesi TV.